te perlu aku ambil pi kumno ba pinyo ya kini ki kamera ki ba pher ki ba don hapa mobile phone jong pi ki ba kam clear na ki we pat ki kamera ki ba labu ki company haka phone jong pi te ya pe lang mat nga kini ke video khndian khnang ba pinyo ki jing hikai ba kin kham tip sisu kini ki kamera ki ba clear pha ki ba long ru ban ring film kum ka video lan ne phila ban ring ki ba ro kim khi king kubluk re ki biang bha ki clear ru anda phla zoom ru ki clear ada phi le ke ga clear ngate ngapnon kamera ta ke ni kamera nadu bangas dang hadu menta te ngala isya ba ka pher kalong bekum ki kamera hi so tenat ma perlok te phi ru perlok wanang paslim ra te kan mau ban download yang ke kamera kenang phin yo version dur pakam clear ka dur jong phi ba phin yo ru ban pendan kam tik ko ban pendan kam lang ki wei te na kalian jonga nga ai ki jing khop lai nan bata ka jong phi te wat nam klet ru ban share ban like yak nika channel ko jonga khnang ba ki wei ro kin yo ilang bakin tip lang ban download yaw new app bakin yo bakan kam clear kadur kadar lna kla shondur te perlok ta kini hi te sobha like share mo subscribe yak nika channel jonga khnang ba phin yo yaki video ki ba ngasap upload thmai anda ha kadang ko por khnang phin yo ki jing hikai kuble sibon e phi